Khublei shibun ïa phi ki paidbah ba ïeit, ha kane ka step kaba mynta nga pynïasngewbha ïa phi sha kane ka channel Shem Marwein. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ka long shaphang ka jinglong jingim jong i Bah Ardent. Bad kata kaba nga kwah ban kren mynta ka dei ba balei kine ki briew ki shun bha ïa i Bah Ardent. Ba balei bun ki briew ki shun bha ïa i Bah Ardent. Kata ka dei ka dak jong ka jingkylli. Te paidbah ba ïeit, nga kwah ban pynshai ïa phi ba balei ki briew ki shun ïa i Bah Ardent. Phi tip ne em paidbah, ha kine ki sngi kiba la leit nga ïakynduh ïa uwei u rangbah uba la dap ha ki 80 snem ka rta jong i. Bad nga kylli ïa i ba kumno ka jinglong jingim jong i Bah Ardent. I la jubab ïa nga bad i la ong ïa nga ba une u rangbah u dei u briew uba ïaid ïa ka lynti kaba beit, kaba khuid, bad uba dei ruh u briew uba ïaid ïa ka lynti kaban pynsngewbha ïa U Blei. Bad kumjuh ruh u dei u briew uba isih bha ïa ka jingbamsap lane ka jingsynshar kaba noh shiliang, kaba ñiew shiliang khmat ïano ïano. Bad lyngba ka jingpynshai une u rangbah nga sngewthuh ba balei pat kine ki briew ki shun ïa une u rangbah. Phi tip ne em paidbah ba ïeit, ka daw kaba nyngkong ba ki briew ki shun bha ïa i Bah Ardent ka daw ba u Bah Ardent u dei u briew uba ïaid ïa kata ka lynti kaba beit, ka lynti kaba khuid, ka lynti kaba bha. Wat lada um long uba khuid, namar ym don uwei u briew uba janai ruh ha pyrthei, hynrei u pyrshang ban ïaid ïa kata ka lynti kaba beit ïa kaba U Blei u la hikai ïa u. Bad dei na lyngba kata ka jinglong jong i ban isih ïa ka jingbamsap lane um kwah ban ïa peiñ bad kano kano ka spy rupa lane um kwah ban ïa mynjur bad kano kano ka bymhok ka bymdei. Bad dei na kata ka daw ba ki briew ki isih ïa une u rangbah, namar u dei u briew uba isih bha ïa ka jingbamsap. Ïa lade ruh um kwah ban bamsap. Bad kumjuh ruh lada lap ïa ki briew kiba bamsap u nud beit ban kren. Bad dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit ba ki briew ki shun bha ïa ine i rangbah jong ka jaitbynriew i Bah Ardent. Bad sa kaba ar, ba balei ki briew ki shun bha ïa i Bah Ardent, ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban pynshai ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta ba bun bha ki briew ki shun ïa i Bah Ardent. Ka daw ka long ba ki ithait ki wit, namar lada ki kwah ban bamsap ïa lade la khanglad dei lyngba une u rangbah, namar u nud beit ban kren ïa ka jingshah. Lada long hapoh assembly, lada long ha surok, lada long ban pynpaw sha ki paidbah ïa ki kam bamsap bampong, u nud beit ban kren ïa ka jingshisha. Bad dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, bunsien ka jingshisha ka pynmong ïa ki briew. Hynrei lada phi pyrkhat bha ba ka jingshisha ka dei kaba bha lada ngi nud ban kren. Namar lada ki briew kiba leh ïa kano kano kaba sniew, haba phi kren ïa ka jingshisha, bad lada kito ki briew kiba leh ïa ka kam kaba sniew, lada ki sngewthuh ki kylla ba mut noh, ka wanrah ka jingbha. Namar ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Bad dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ngi lap ba balei ki briew ki shun bha ïa une u rangbah jong ka jaitbynriew Khasi uba don shisha ka mynsiem ban ïaleh na ka bynta ki khun ki kti jong nga bad jong phi. Hynrei bun pat kiba shun ïa u, namar ba ki mong ki wit namar u kren beit ïa ka jingshisha. Te paidbah ba ïeit, sa kaba lai, ba balei ki briew ki shun ïa une u rangbah, nga kwah ban pynshai ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ka daw ka long ba uno uno u briew uba kwah ban ïaid ïa ka lynti kaba beit, kaba hok, kaba khuid, kaba pynsngewbha, ym tang ïa u briew hynrei ïa U Blei ruh, bun bha ki briew kin shun. Na kata ka daw phin ïohi ïa ka jinglong jong i Bah Ardent. I ong ba lada nga trei, tang lada nga pyrkhat tang na ka bynta ki khun ki kti jong nga, ne na ka bynta ka lawei ki khun ki kti jong nga, ne na ka bynta ka ïing ka sem jong nga, ka la biang ïa nga lada ngam trei shuh na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei ka don kaei kaei hapoh ka dohnud jong u, ïa kaba U Blei u la kren lane ïa kaba U Blei u kyntu ïa i ban trei na ka bynta ka lawei ki khun ki kti jong ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Na kata ka daw u ïeng ban ïaleh, u ïeng ban trei na ka bynta ka jaitbynriew. Bad na kata ka daw ba bun bha ki briew ki shun, namar balei? Ka thong jong i ka long ban wanrah ïa ka jingsynshar kaba khuid kaba suba bad kaba pynsngewbha ïa U Blei ruh kumjuh. Na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, dei une u rangbah keiñ uba don sha kane ka mynsiem ban sngewlem ïa ki kup shiliang ki sem shiliang, ki briew kiba duk kiba kyrduh, dei ha une u rangbah phin ïohi bad phin shem. Ba dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, bunsien u briew ne ka briew kaba ïaid ïa ka lynti kaba beit, kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa U Blei, bun kin kawang maw, bun kin isih, bun kin kren beiñ, bun kin ñiew beiñ, bun kin shet kylla ruh. Na kata ka daw ngim sngewpher ko ki paidbah ba ïeit ba balei ki briew ki shun ïa i Bah Ardent. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba to ai ba nga bad ma phi ngin long ki briew kiba skhem. Bad haba ngi skhem ka long ym don ba lah ban pynkhih ïa ngi. Lada ki briew ki thmu ban wan thied ïa nga bad ïa phi da ka pisa, ym don ba lah namar balei ngi long ki briew kiba skhem ha la ka jong ka nongrim. Te paidbah ba ïeit, nga ngeit phi la shai ba balei ki briew ki shun bha ïa une u rangbah jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi uba don ka mynsiem ban trei na ka bynta ka lawei ki longdien ki mandien. Hynrei bun pat kiba shun ïa i. Ka daw ka long ba ki shun namar u dei u briew uba ïaid ïa ka lynti kaba beit. Ngim sngewpher, bun ki briew kiba ïaid ïa ka lynti kaba bha, bun ki briew ki shah ibeiñ lane shah shet kylla, shah isih ruh. Ka daw ka long ba ki ïaid ïa ka lynti kaba bha. Te paidbah ba ïeit, khublei shibun, sa like, sa share bad subscribe ruh ïa ki video, ïa ka channel jong nga. Nga ngeit phi la sngewthuh bad phi la shai ba balei ki briew ki shun ïa i Bah Ardent. Khublei shibun.